Ka Christmas ka dei ka aïom kaba kum ki Khristan ki kynmaw burom ïa ka sngi kha jong u Nongpynim u Jisu Khrist. Ha kane ka aïom lehkmen ki paid riewngeit ki pynlong ïa ka jingïabam jalang ban rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ka jingwan long briew jong u Nongpynim. Kumba ju long lem ban rakhe ïa kane ka sngi khraw, ka kyntoit balang Ri Mynñiar Balang Presbyterian New Nongstoiñ ka la lehkmen ïa kane ka sngi da ka jingbam ja Christmas, ha kaba baroh ki paid riewngeit ki la wan ban ïashim bynta lang. Haba kren ha kane ka sngi, u Bah Kitborlin Kharbani, Assistant Secretary kyntoit balang Ri Mynñiar, u la ong, naduh ba ki la ïoh ïa kane ka kyntoit balang kata naduh u snem 2020, kim ju ïoh kum kane ka lad ban lehkmen lang ïa ka jingwan long briew jong u Jisu. U la bynrap ruh da kaba ong ba ki thrang ban don ïa ka jingïatreilang bad ka jingïatylli, bad lyngba kane ka jinglehkmen ka wanrah ïa ka jingïajan haba ïadei bad ka jinglong mynsiem ka jong ki. Ngi la ïoh ïa ka kyntoit balang ha u snem 2020. Bad haduh mynta ngim pat ïoh kumno bad ngim pat ju ïohi ruh ba kum kane ka por ba ngi ïoh ïa ka lad ba kum kane ba ngin pynlong ïa ka Christmas, ka jingwan long briew jong u Jisu hapoh jong ka kyntoit balang. Ngi don ka jingthmu ba ngi kwah ïa kaba ngi ïatylli, ba ngin lum ngin lang ïa baroh ki khun jong ka kyntoit balang hi ba ngi ïoh ïa ban sngewsih lang, ïoh ban shim bynta lang khamtam ha ki program kiba pher kiba pher kiba don ba na ka liang jong ka jingïaseng samla bad kumjuh na ka jingïaseng kynthei bad kumjuh na ka jingïaseng jong ka kyntoit kiba ngi la pynbeit. Kata ka long ba ngi kwah ban ngin ïoh ban ïalum lang ïa baroh ki khun kiba don ha, khamtam hapoh jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, jong ka bad kyntoit balang ka jong ngi ba dang bun jingsahdien ha ki liang ki bynta baroh. Dei na kata ka daw lyngba kane ka jinglehkmen ka jong ngi, ka jingpynsngewtynnat ka jong ngi kum ka kyntoit hi baroh kawei, ka wanrah ïa ka jingtylli bad ka wanrah ïa ka jingjan ha kaba ïadei bad ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Kata ki long ki jingïathuh kaba lyngkot ha kaba ïadei bad ki. Na ka liang jong ngi, ka kynti kiba khadduh hi, ïa kaba ngi dap da ka jingsngewkmen, ka ngi dap ruh da ka jingsngew, ïa haba kum kane ka por ba ngi la ïoh ïa kane ka lad hi ba katne ki jingïabun. Ngin sngewthuh hi ruh ïa kaba ba haduh katne ka kyntoit balang Ri Mynñiar ka jong ngi ka la ïar bad ka la ïoh ïa ka jingmyntoi shibun ha ki, khamtam ha ki kam. Bad kane ruh ngi kwah ïa kaba ngin wanrah ïa kine ki, ka bynta ka long ka mat ban pyni ïa ka nuksa kaba nyngkong eh. Khamtam ïa naduh na kane kaba ngi sdang ïa ka kyntoit. Na ngin sdang na kane ka kyntoit ïoh ka sien, nangne hadien habud ngin ïoh ïa ki bor ka kyntoit balang bad kumjuh ruh ngin ïoh ruh ïa ka bor ka balang, kata ka jingkhmih lynti ka jong ngi. Bad pyni ruh ïa kane ka dak sha kiwei pat ba kin bud ïa ka nuksa. Kumba ngi long mynne hangne kum ki nongkyndong, ngi ïa bam ja song kumne, ngi ïa bam da ïeng tu, bad ngi ïa kit ïa ki ja song naduh na jngai ruh. Kane ka long kum kata ka dustur tynrai ka jong ngi kum ki Khasi bad kumjuh ruh kum ka balang kiba dang don ha ki jaka kyndong. Nga tharai ruh ba baroh ki balang kiba don ha kiba kham kyndong ki long hi ïa kane ka bynta kaba ngi, kane ka long ba ngin phah ïa kane ka khubor bad kum ka jingïalap ïa ka jingkha jong u Khrist ba ngi ïoh ïa ka ban pdiang da ka jingsngewnguh eh bad da ka jingsngewbha, da ka jingsngewkmen ha ka jingim jong ngi ba ngi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha khamtam ha ki longïing longsem jong ngi kiba hapoh jong ka kyntoit balang ka jong ngi. Bad kumjuh ruh sha kiwei. Hangne ha kyntoit balang jong ngi, kum na ka statistic ba ngi ïoh na ka statistician hi ki lah ban don kumba 240. Ki don. Te ki tnat treikam jong ka kyntoit balang ki don la ki jong ki jong ki tnat treikam, ki don la ka nomination committee, ki don la ki finance committee, ki don kiba bun hi ki rukom treikam hapoh kum ka rukom jong ka balang Presbyterian hi.